play pi parlong ki bape ini ke channel ke jonga kabla ai korteng ket moto vlog live ban ha kanika video ko bameta ngan pin EFP phang kawen ki thui ki ba pauna bhang ne po shno molai ban kabalong ru ka thui ka bala bam ya chi pon ba ki ben sim bru ki corridor ha ki snam ki ba alet no ti klem da pin slam shu ni ya bin no shkhamat ban pin iya gane ka video ka bari phang chokan ka thui mo ban menta kamne ngadon hane po shno molai ka tum sar ban ngaya ru ya kan kelanti ban cha kan ka thui ka bang ju khon bat bana kerting ru kum ka sha tum thum ban nganget ru ka wi ba buni na phi phila ya banana mya kan ka kerting ba ong ka sha tum thum te numar ba kaling ki bri ba na ki than cha ya i kaling i ru kila ju bana ya kan ya bat kala ju pau kuboru dan man usnam numar ba kalong ko ni ki kshan dan ki thui ki ba shi bambreo ba ban bun ki ben sim ki kodor ki shi yap ha kan ka chakala kumno ibe ya si snam i kumta yan te ki ni ki lai so snam ki bamta te ngam da banare bandon ba ya breo ni andai la dai nu jore ki snam ki bal alet i ki ba shkhamat mishwa ita ki bun ba ki bala yap ha kan ka chaka man kan ki kerteng lom sha tum ki ong kabran po mulai katam sar block C man menta shagan ke jaka shnia habeng i ru menta kala khami phiari bari bun ki yang brio i class ang shna jan kan ka wa ban kamlong shuk mlong hi por mshwan dai namar bai por mshwa ha du kisnam ar jar po te kadang long khlau ba kan jaka shnia ada menta never labun i kidan stang ki construction area sudai ki yang brio hangni ru kla ya bun ban mentai kla don sa kan ka jaka sat kali ru hangni ban bun ki bridge ju wan sat kali bhang ne kan ni jaka sat kali hangni ko bang lai iya kan ga dor de mentai ngla po er ta hangni ka jaka ban an pening no shoy ko bai jong hangni te parlo be kene ken ke kita ka ksha tum bat ka don ru ka thui ko leo bha bat ka bangiu bharu tamba nomor bagadi hubna ya yong bakani ka video bangaring menta ka ksha ru kaduna bha bi umru irat bha ban kam di internet palan lada nujor ban ka porliyorte jenar de ki porliyor ba he bat he slap bha khamot ken ka ksha ru fin i ka he bar ki internet ma kan shiliang pan kala diga khlau chung kani hu man kala keri kenro be he bha ban kan ka thui ru kadon ha kan ka chu jaka hi ba mar sindan ban ka ni ka kenro chung kani hu kawai ni ba pen pangno de enga shpang chun ka shat kalong ba ka chung te ki yang priong ni ka jaka kala chur bha nang ta ka chung don chung ni ka jaka sat kali hang ne ru kala pen sa bo bha ya kamar yang namar ba ki break bo wan sat kali hang ni ki le klemakor dak bo bread ki plastic sabon ki plastic shampoo plastic soap ha ni ka wa mar kala pen sa bo bat pen sin dor shi ka dai ya ni ka thoi nang ta ka chung don chung ki yang brew shi shaneng ru kala pen sa klia shi bon ba ya ni ka wa hado ba kala jin seriam long pun ban kum ka wa khra man kani kala kata shi bon ya kami mariang haki por ki bal alen kani ka wa ka sngur ba mar ki brew na kling kasno mulai ki juwan san jan khrang shakani ka wa henry habaya no jor ba mata pan kador bhabru jongka kala ja no ka pen pang no shikat dai e ban yi ka jing sniu dor no jokane ka thoi hang ne ban ka da ho prohit kalong ka jing le ben ka jong ni ki nok shno ya ka ne ka chaka ka jing le ben jong ki brio ban ka jing bam pikir ka jong ni ki brio kala pen chakhla shibun e ka ne ka wa ban kala pen du no ya ta ka kerting ya ka nam ka jong ka baju pena keleng ban ka basa matai kalong satang ki khana pateng la pateng ban ya pena ya ka ksha tum kum ksha bam brio
kat kom kacingnya tempat ba la ya tu ba kan kakshat thum kan kakshat ka bala bambun bhai ki min simpriu ki koridor ban la da shukhen kelum la antat ba la kumnom no ki la tam ya ki san phongot ru ki min simpriu ki bala yap ha kan ka chaka ban ki babun ki min simpriu ki bala khlat ang ne ru ke di na khawi ka da bat kata ka da ko di ka chingam chlop namar ka chung chliu palat ka thoi ko mentang ni nak jinglong menchwa kum kawa ba ka ba he ba Henry namar ka jing thia khndo nang ni bat pen he ki jaka puta la jong kala kala bat kala long no tang kum iwa du kat no kolong ka ba ipang met bani i ba ki brio ki thia khndo huni kawa ban kani kawa la menta lai I kum ba kala shaksi na porndang ban satang bakan dikut men sem no habangai I ka jing bon ki jing brio hashrin ter jong ni kawa nga pui kan mauru ki jing brio po ki than are samthia wa indo nang tai thamo ba sha rel bong ste ki badan hashrin ter jong kawa shirpi bar kawa khra tan hado ba kala pen kala dor bar pen siuduru ya kawa khra bar kawa shirpi bar wan raru I jing sma iuli ba sngo shirkai ba khamtam ha ki poliur ban ngange dru ba kani kawa thum lada kejingai beteng men penjaklia kan kawa kamni kan slam shu bakan pui ban long bolong kawa khra lani kawa shirpi wat tang mentang ni ru ngi ki jabo jaban di plastik bat ki ki balang ki blor kiat ki blor biar itu itau shu mat kani ka lalong ka jing sedang ban penjaklia ni kawa ban lingbai ni video beren ngasuban kerpan joru ya ki bor shnong bor thau ban kumju kising samla shnong bakin bono di kinja an ban adong bai ki bri wan sini ke jaka kim di ban brand kumni ban ki ying brio ki badan chani ke jakaru kim di ban brand ki nin ki jabo jaban sini kawa ban airu ka jipin system kawa khamjur la dadan menu papun kinya kum kita ki adong te perlong tambanya tu khana pi khindat spang jokan ni ka thwai te kumbang ai thu na du mane na sedang idei ngong ba kan ka chakang ni ong kan ka shan thum ni kala bamri la bon ngot ba ban la da shkhin ata lak la san phung tam ki bri kula khar an ka chaka kawin ki daw ba jung ka jing ya bri ha kan ka po jaka khamtam ki bri ki ba yap chlop kalong namar ba karun ka thlong artali ha kan po thwai ka tu thlong ba shi shat pulun tu ka batan klom kan cha cyclone kadi ka tu gadan kawi gadan hakte ke siliang ante te siliang si jan ksha ante ho jakat ke bentan te ban kawi pan gadan ngani hajan bajing mangai sin siliang gadan ban dadan kinunu ki brio ki ba jingi ane po ka thwai dei lada di bas new bok num bane ba khlan ko kamun ka tu bolong throng ba shat bulun cyclone ka tan ka ni ki brio spo ban dekia khon ka nur ban ki si drong ke e ka ban 15 yang ban ki si drong nuar ba katan stan spo kom tai man kat kum ka chicken mau jonga ba house nam arjar lai kom tai la don ki brigu ki ba yap ngni ya ni po kan ka thoi te andalai la pentep si bor pulet ne te I bor ka ai ba don ba yap bre huni ki la ya khun ban wan se kan ka met yap nang ne po ban chicken mau jonga ba la wana south santli ki fabricate kilawan kila adan shoya ko umnas ti sijrong ti nakhli bat pentut no sin siliang ban kita ki fabricate ban kila ayatan ya ko umna ne po kathwai ban pelat no sin shirom khanang ba kan rengat ko ban yo sei ban lam te ki mediam handri long ba santrik fabricate kila yakun nado janmiet hado boro sting miet eru shimla astia ban tan lut ne ko umna po ban ngakan mau ru ba kila don ki diverse ki barung ne po ban wan ta kamen diam diklaru ki diverse ne po kanaru hande ki sham ki ong ba ka jinjar haban se di mediam nomor ba ki don art ki kram ne po jo kan ka thoi man kata ka di ki daw ba kan ba bon ki bru ki yap ne ga jaka hare wala kata pat pada dang pun ki khna ki bajuan ban jingi shine ka jaka hare la de nu job no ha ka ne ka por men ta pat pada te la duna ki khna ban wan jingi nomor ba ko kala jaklia plan pese hek so pilan sudah kan ni kini ki pai bi ru di ba tan sti po jaka sat kali stay
te kata kan ko wing ki daw ba pelong no ki kena samlane te ba ki nyakyar ban wan ya jingi ban wan ya sum shine ka wa namar ba ka kala sa khla sha ba plan kum bang mane ko ba kala jan srem kum ko wa khra ne ko wa sharpi ban kum taru ni iba kalong kum ni kan kum kanika video ba filai i hani ka video ko chonga ngala kisni si jero ba taban ngai iba ni ko umbam ta ne ru ka long lang lati jabo kum no bat ko umru kala klarong la dap dei jaklia sudah ngile ben pelan ngi bendriu ya ka memar yang te ban ngim dan sungu setia khanjar ka peti plastik ki bilor plastik ini bilor is kalakta shisha ya ka mariang khumne te nang iskem baki borsno ikla ban shimkiano shigar dei ya kane jaka ne te ban khangla no chum tu jabo khumne hande te kan sawara ya ka jinjar ba jing isi adena bon pej ko am khra mata ba ko mshirpi walai ki bor sarkar kala ong ban pun khunno ro de ka ashim ching ya ha ya ban pun khunno ikti wa kumta ka dorbar shnong hangneru kala de ban shim khya lupa no na do menta haswa ba ke jabo kan ban tam kum ban tam ya ka wa am khra namar bala da de nakla jabo plat din ban khut de plat kala ashim ko jing ya te kat bagi dang la bende menta tengah trai kadang khampa shu ngaju kan ma wa ko bai sipang joni ka wa ba imei bat imi ye ki chu khangla ba nga ban wan sne ka jaka ka por ba ngadang khna mchwa bar ki ju ma ju sneng ju bar ju ashur la namar ba kalong ka jaka ka ba shong tur on ban ka jaka ka ba la bam bre bon ngut ba kumta kum ki mi ki pa ki tiang hi ki khun ki te ba ki sang si jaka blong kum ne ban angit ba ki perlu perlu jor jongaru ki sha mai kum ju hi halayang sam ban wan sne jaka marwing super khar kan da dei ba ka bor shnong bor thau kin snara kin ja pa lani jaka shongkai janga jo kai kumhang kan ke jaka ngathrai kan bas ba kawing aku aban ong ba ngangit buna pring jong fi ba pe ni ka vlogs ko jonga menta fla ya poi ba chni ka sha tum thumne ban vlaju ting vlaju wan sat kali rus ni sha tum thumne bala dan manu na people ju poi ba chni sadai comments mo ba de thu lang ki experience ko jok fi shpon jok ni ka sha nang ta nang ne po jaka banga yeng manga menta de banga ring video bon bhai bri blog wan ban sai il jong ha ka ni ka waru dak bakan thi nang ne na jong sha ati sha po ban ki jaru hi poru khamen chwa da perkhat tik teng sung shur khemo ban ban kai kumne ban sung kai kumne si jaka ba la bon bhagi bring bayam lane jaka ka sung tur bha man la de ki ba kham sen te ki yeng phi ki shnu ru atrai haden bon snam ma ju wan sin ka sha tum thum menta ka pen kan ma be ngai ki por jong khna bren ha ka por ba ngi jeli kai football le kai cricket ba hangne po madan ni hu ban andang la de ka ngi ju 166 jab ban pen khoi le jong ha shwa beng ni shi yeng ha ka ni ka wa henry bai i mata ni ka wa bakla kla dor du ka ni badab bi jakya suda tan hadu ba ki driu ka pelong ni ka wa tang kanala ban pen tu ya la ki nyet ki jakya na le yeng le kene ka pen porno shikat de ya ban ladangi kum kinong shnong ni lebam sinyo ban ile benya kami maryang ka jongi da kum ni ka sawan ra ek jing jinjar ka jing e yangi badya ki pateng ki pan sawan
Te perlu mentapan ini lihat ben hero sispo twin nomor mentang adon jurung joni ksanya te ngau ben hero sispo shawa kasi ben tu twin ban tembang habnya bahan ni nomor ba ngai ikalanti ka long bun so pelan ba betut ba kesentut ba angata kini ki paibu ni ru artali dai kini ki paibu ki yar shat sispo ben kasat kilis dai na ban taban sai kili ai te tong la ya ni spoi tembang habnya ba speaker ba nomor ba hit so pelan ba kalanti ni ka betut ba kamtam mel jonga ka wele benjingir nang ra saba mentam tang dang itu khanai ping ong ba bon bhai brik bla ya pa khane ka jaka ne ru te ngap long pikir ba ko manya il jong e ru ne to pis ka jaka kala jakya pla dap so pen surat ma ban ong ban wan jik smat kan par wan ra mata te man karang sui biang hi ya mata te hari ladai ya beting pejabo ik mni kan kadang sawan jik smat dia kan belum wam khrai te palong yo dan menu bape ni video jonga ni bla ju pujing kan sini ka thoitum thum ne sara comments lang se ban pen ilang ya ka jing experience jong fi lok mno por ba jing ni ka thoi im to in mar ba ngail jong ba jing ngam nang te gam datte bhash phang ta i man la ren bu kham te bhai im tu shpang ne jaka im tu ru sa da comments lang ya thu lang namar ba khana bang ni tip lang kan ki bam de po no mulai ru lada super khat mo lada de ba kom ka khoi ba ka dang ilong sungur bham to da dani sintiu kini kitim to ig man ish ke itanat ba ka basaw ne chaka ne mo te palong angit ba pinu sungi iplan ne ka video nomor ba kam itanat setia nomor ba kom kala chaklia plat ne ka jaka menta Henry hagi por men shwate gani ko ka sungur bar ka itna bha bar ki bri rubun be wan someone san shani khamtam gi khna samla eli ki wan jingi hani hagi por ba shit karang kasni kumni eli ti sutna ban wan pandi umel jong ne jaka ne ban sakwe ru ne kaksha tum thum dai kumbang lai thui film ne ka pauna bha ya ka jibam bri ko jong kan maro bun ki min sim koridor kla ya ma kane ka wa mala da fi dan bahayang asam tu ki basa ki than mulai penda pershang man kli ki shpang kaksha tum thum kse thu khana ru ipi shpang jai ki ji khana nani ki rukum ya bri ko kane ka wa ki long bashir khai bha Henry hai ba ya pin minta par ka jing bha bri ko jong ka patikla du no shika de yan namar ba ki yeng bri iru kla bun plat hane jaka wala ka taru ngan sawan pen ipan epi segwi bi pat ki videos ki ba itna bhaj pang ki jingdan ki jaka po mulai ki ba itna ya ka ba ngal ai ka tengru exploring mulai ban saya kenal banyak pet bhamo perlong te perlong mentapan ngala don ha kanega lenti banit no phaino sayang ban ngala ya ban nganjuk lenti ba ngawan ya mene mstam apor bangawan sen ka jaka te paro mi inga shukwan patbi fi ko ba ling ba ka video ba ngaring matan ya kalong ba la da fi shame ka nun ki juna ni jing bakla junga ha ka bai de ba ka video sum bhawan num ya thok palat ne te namar ba ngam la ban biang plat i ba rang pun ki juna e la jong ru te la da fi shame ki nun ki jing bakla juna junga ha ka bai de ba ka video sa sum pha sa shu pentep la ngaling ba ki comments kan shu comment sum tu ito ba fi paket fi bakla i gum to ini kan di bene amtam ni mta i shu batai la nga to en kana ba ngan su thu e lai jim bakla jonga i ban ngan yo pen ba shu adia nang ni khmat ki video su jonga ban ngan dap la ju su ko ba shi bon e la da pi arab lang jim bakla jonga ban pin ilang namar ba kan den ba ka do lang ma phi ki perlong nok pe te tangan jong marwe ngan la ban pin ba jim bakla jong kom tangan dap na sungu shibone la da pinya pin ilang ki jing baklai juna jongai kanangan yo pen ben yo pen bhaju shu ban nganang yo ru ban rai ki videos ki ba kham itna shu shapi ki perlong ki ba ju krishan bhai ngane te sakawai ru nga peknoi fi pa sobha sade subscribe ru like ya share ru ne video jonga share dan tu i perlok por jor jong fi im tu i ru kamtam ki bam paju kham tip hash ma kan channel jonga into share khana bakin tip no kan kin video pet lan kin ki videos e into in marba boni kin ki videos ki jonga de into kim de ki bra videos ki bala pa nam pa ba e plat kum tu ne bangaring videos jong ki jaga ki bala pa par thai lupa e kum ki no kri kai ki kram ku bon ne te into hari ki jaga ki balong kendong ki ba am ju kham dan batip manu manuru kum tu te nara finda share la ma fi into mon ki parari jungi bana keleng ki shno ki thau im tu ki
nasa north east south west iru kin tip lang kan te ban kin ponam ki jaga hangnya po kasno ka thau jungi ri khasiru ban tip kan te sakno ban ya subscribe ya share ya comments ya like ban tang da kini kin tian kuplay shibun ya pi paro